India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Katkum ki khubor la ong baka dor jong umhyang kala hiar ka khayi pateng ka bala sedang ka sngi palai hadin baka Israel baka Hamas kala menjore ka benta baning kong jong ka jingtmu ban pen kunno ya ka thma Gaza ka bala pen khya ya ka dor jong ka umhyang ha ka thma ka bala pen bori ki nong beting ka bandino kador jong ka umpinyang brands kalahia da ka sanpui percent la ne 0.77% ha ka por 002 GMT ka balong 65.74 shibaral ka umpinyang jong ka US u president ka US Donald Trump ulaong baka Israel baka Hamas kila poisha ka jingyate ka bala wat slembah na ka benta ban sangi asiat ha Gaza ban penlat ye kinong syarabor hapo ka jingtmu ban penkutno ya ka thma ka bala ne arsenam ha Palestine enclaves Menteri yang badu jong ka Israel Benjamin Netanyahu ula ong ba unlum ya ka sarkar ha ka sngi thoding ban menjori ka ne ka jingyate kular basangi ASEAN Katma ha Gaza kala kersan ya ka dor jong ka umpinyang na mar kinong beiting ka kila shimkhya ya ka jingma ka bala ban mi na ka jingpan poi umpinyang ha ka perthei la da katma kan ang kiu sha ka jing ya kan akaba khamhe akathai kador kala kiu kumbachi person ha kasngi balang ban poi sha ka jing kiu ka ba he tam ha ki chita yo hadin ba kinong the pisa kila pet ya ka jing sakwat jong ka jing ya shaprang halor ka jing ya te kular ya sok bat ka Ukraine kum ka jing penne pensa ya ka jing penjari persha ya ka Russia ha ka ju ka por ka jing khen kelum ya ka mar umpnyang bala pen biang man ka tayo jong ka US ka balong ka prosi na ka benta ka jing penon kam umpnyang jong ka US